Kawei ka bynta kaba ngin ïakren shaphang ka jingïathuh jong u Pepe, uba dei uwei u rangapdien ba pawnam tam jong ka Portugal bad ka Real Madrid. Ka jingïathuh jong u ka la pynmih bun ki jingkren ha social media. Namar ka pyni ba u Cristiano Ronaldo um dei tang u rangïalehkai uba tbit, hynrei u dei ruh u paralok ba ju pyrkhat ïa kiwei. Katkum ka jingïathuh jong u Pepe ha ka por ba ki dang don lang ha Real Madrid, u Cristiano Ronaldo u la tyrwa ban ai bynta na ka tulop jong u hi, khnang ba u Pepe un lah ban bteng ban sah ha Real Madrid. Kane ka jingïathuh ka la pynkyndit ïa kiba bun bah ha ka pyrthei. Namar kam ju jia man ka por ba u nongïalehkai un kloi ban ai bynta na ka tulop jong u ban ïarap ïa u paralok. U Pepe u la ong ruh ba u dang kynmaw ïa kawei ka jingjia kaba eh bha ha ka jingim jong u. Ha kawei ka jingïalehkai u la shah ktah jur ha ka khlieh jong u hadien ba u la ïatyngkhuh bad u Iker Casillas. Namar katei ka jingmynsaw la kit noh ïa u sha hospital ban sumar kyrkieh. U Pepe u la ïathuh ba hadien ba u la khie na ka jingsumar, um tip satia kaei kaba la jia ïa u ha ka por ba u khlem tip briew. Hynrei hadien ba u la tip ba u Cristiano Ronaldo um shym la ïeh marwei ïa ka longïing jong u. Katkum ka jingïathuh jong u Pepe, u Cristiano Ronaldo u la sah bad ka tnga bad ki khun jong u ha hospital shi miet lynter. Kane ka long ka jingïarap kaba khraw, namar ha ka por ba ka longïing ka don ha ka jingsheptieng bad ka jingkhuslai, ka jingdon jong u paralok ka ai mynsiem bad ka ai ruh ïa ka jingkyrmen. Kane ka jingïathuh ka pyni ruh ba ka jingïadei pdeng u Cristiano Ronaldo bad u Pepe kam dei tang ha madan jong ka jingïalehkai. Ki long ki paralok kiba jan bha naduh ba ki ïalehkai lang ha Real Madrid bad ha ka kynhun ri Portugal. Ki la ïakhun lang ha bun ki jingïakhun, ki la jop bun tylli ki nam bad ki trophy, bad ka jingïadei jong ki ka la neh haduh mynta. Bun ki nongïalehkai ki lah ban ïaleh pyrshah ha madan, hynrei shabar jong ka jingïalehkai ki dang long ki paralok. Ka jingïathuh jong u Pepe ka long ka nuksa kaba bha ba ka jingïalong paralok bad ka jingïatylli ka long kaba kongsan kumjuh kum ka jingjop ha madan. Ki paidbah kiba ïeit ïa u Cristiano Ronaldo ki la pdiang sngewbha ïa kane ka jingïathuh, bad bun ki la ong ba kane ka pyni ïa ka jinglong briew jong u. Hynrei ka long ruh kaba donkam ban tip ba kane ka jingïathuh ka dei ka jingkynmaw jong u Pepe hi. Kane ka jingïathuh jong u Pepe ka la pynlong ïa bun ki nongïeit football ha kylleng ka pyrthei ban kynmaw biang ïa ka jingïalong paralok kaba khlaiñ hapdeng jong ki. Ha ka football mynta, bun ki briew ki ju peit tang ïa ki kol, ki trophy bad ki jingjop, hynrei ki jingjia kiba kum kine ki pyni ba ka jinglong briew bad ka jingïarap para briew ka long kaba kham kordor ban ïa kino kino ki nam. Ki paidbah ha social media ki la ai bun ki jingkynthoh. Don kiba ong ba kane ka long kawei na ki daw ba u Cristiano Ronaldo u la ïoh ïa ka jingburom ym tang na ki nongkyrshan jong u, hynrei wat na kiba bun ki paralok nongïalehkai ruh. Kiwei pat ki la ong ba kane ka pyni ba ha ka por ba donkam eh, u Cristiano Ronaldo u ju pyrshang ban don ryngkat bad ki paralok jong u. Lah ruh ban ong ba ka jingïalong paralok jong u Pepe bad u Ronaldo ka la sdang naduh ba u Cristiano Ronaldo u la lehkai ha ka Manchester United, hynrei ka la nang pynkhlaiñ shuh shuh ha Real Madrid bad ha ka kynhun ri Portugal. Ki la ïasam lang bun ki jingjop, ki la lehkai bha, ki jinglehkai kiba eh bad ki por kiba sngewsih. Kumta kam long kaba phylla ba haduh mynta u Pepe u dang kynmaw sah ïa kine ki jingjia. Ki nongpeit football bunsien ki ju bishar tang ïa ki jinglehkai ha madan, hynrei ka jingïathuh kaba kum kine ki ai ïa ngi ka jingtip kaba shadien jong ka jinglehkai. Ki nongïalehkai ruh ki don ka jingïadei kum ki paralok bad kum ki briew kiba ju ïarap iwei ïa iwei pat. Namar kata, ka khubor jong u Pepe kam dei tang shaphang ka football, ka dei ruh ka khubor shaphang ka jingïaineh ha ka jinglong paralok, ka jingïatylli bad ka jingïarap ha ka por kaba donkam tam. Kane ka long ka khubor kaba la pynktik ïa kiba bun ki nongïeit football ha kylleng ka pyrthei.